Ka khubor kane ka por ka dei, mut aïu kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, mut aïu. Namar lada kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, ym don jingmap shuh. Haduh ba kut, ym don jingmap shuh. Na kata ka daw kane ka khubor ka long kaba donkam bha. Namar don shibun ki briew kiba sngewthuh bakla ïa kane ka dkhot. Bad ka don ka jingjot kaba khraw ïa ka met u Khrist namar kane kawei ka dkhot. Te ngin pule lynnong kaba 12 ka Gospel Mathaios. Ka dkhot kaba 24 ter ter. Ki Pharisi ki, haba ki la ïohsngew ïa kata ki la ong, une u briew u beh ïa ki ksuid da u Belsebub, u syiem jong ki ksuid. U Belsebub u dei u syiem jong ki ksuid. So ki Pharisi ki ki ong ba u Jisu u beh ksuid da u syiem jong ki ksuid, u Belsebub. Te ban ym pynjrong ïa ka jingpule, ngin shu pule beit direct ïa ka dkhot ba 31. U Jisu u la ong, shisha shisha nga ong ïa phi, ïa ka pop baroh bad kata ka jingkren beiñ yn map ïa u briew. Hynrei tang kata ka jingkren beiñ, hynrei ka jingkren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, ym don jingmap shuh ïa u briew. Lada phi pule dkhot 32 ka ong, ym don jingmap shuh. Uno uno ba kren pyrshah ïa u Khun u briew, ïa uta dang don jingmap. Hynrei uno uno ba kren pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, yn ym map ïa u ha kane ka ïa lymne ha ka ïa kaban sa wan, yn ym map ïa u. So kane ka dei kawei na ki dkhot kiba ki Khristan ki shem jingeh ban sngewthuh. Kumba nga la ong naduh ba sdang, ka don ka jingjot kaba khraw haduh katta katta ha ka met u Khrist namar kane kawei ka dkhot. Ngan batai balei nga ong kumta. Ha ka por revival 2006, ngi tip ïa kato ka revival. Bad don ki briew kiba u Mynsiem U Blei u pynkhih shisha bad ki ïathuhlypa. Don ki briew kiba kren, ki samla, kynthei bad shynrang, bad ki rangbah ruh de, bad kumjuh ki khynnah. U Mynsiem U Blei u khih hapdeng ki balang kiba pher kiba pher ha ka ri Khasi jong ngi, ha Meghalaya baroh kawei. Ki don ki briew kiba kren, ki don ki briew ba ïeng nangta ki khapbrip ki khmat nangta ki kren, bad ki ïathuhlypa lane ki kren ei ei. Bad kiba bun hi na ngi, ki nongïalap lane ki pastor lane ki nongïalam balang, ngim nud ban kren pyrshah. Wat lada ngi tip ba kato ka jingkren jong uto u briew lane uto u khynnah lane kato ka samla lane uto u samla, wat la ka jingkren jong ki ka long kaba bym dei, ngim nud ban ong ei ei namar ngim mut ba u dei u Mynsiem Bakhuid. Don ki briew kiba kren ki ong kumne, ki ong, U Blei u ong ïa nga ba kata ka longïing ka don taro. Te ngi dei ban ot balang noh ïa kata ka ïing, lane dei ban tait shnong ïa kata ka ïing. Ki don kum kita ruh ki jingjia. Ki don ki briew ki wan bad ki sympat ïa u soh jong kito ki trai ïing ha ka kper jong ki. Namar ba kato ka briew ba khie ri Baibl ka ong ba kito ki briew ki don taro, ki don kymbat. Te ngin ïa leit ban sympat ïa u soh, ïa ka jhur ka jhep jong ki sha kper. Don kiba leh kumta. Don kiba lehkai football ruh ha ïing mane. Ha ka jingmutdur, ym ha ka, shu mutdur. Ka bol kam don ha jingshisha, shu mutdur. Nangta don ki briew kiba kren lymmuh katba lap. 2006 ka dei ka jingkhih kaba la, ka jingkhih revival shisha kaba khraw. Don ki briew kiba ïaineh haduh mynta long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Hynrei don pat ruh ki bym ïaineh, kiba bun hi kim ïaineh. Sngewsih ban ong ba ïa ka kyrteng jong U Jisu la kren beiñ namar ka revival 2006. Namar kam dei ka sniew ka kyrteng U Jisu, ym dei namar ba u wan U Mynsiem Bakhuid, hynrei namar ba ym don ba nang ban teh lakam ïa ka, bad ka poi noh sha ka don ki khep, ki jingjia kiba poi sha ka sngewsih. Te kum ki nongïalam balang ma ngi, ngim nang ban ong, ngim nud ban ong namar ngim mut ba dei U Mynsiem Bakhuid, namar kane ka dkhot. Kane ka dkhot ka ong, uno uno ba kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada phi kren beiñ ïa U Khun u briew, mut U Jisu, dang don jingmap. Don ruh kiba ong lada kren beiñ ïa U Blei ruh dang don jingmap. Kane ka dkhot ka khlem ong U Blei, shu ong U Khun u briew. Hynrei ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid ym don jingmap. Ha kane ka pyrthei lane ha kata ka pyrthei kaban sa wan, ym don jingmap shuh. Namar kane ka dkhot, ngim nud shuh ban teh lakam, ngim nud shuh ban ong, ngim nud shuh ban kren, ngim nud shuh ban hikai ïa uto u briew ba khie revival. Ngi shah katba u kren ma u, katba u ïalam, u dei u khynnah u bym tip ïa ka, u bym tip ei ei ïa ka khlieh ka tdong jong ka ktien U Blei. Hynrei namar ba ngi mut ba ki dei kiba kren da U Mynsiem U Blei, te ngim nud shuh ban kren ei. Ki don hato u por ba nga ruh, ki don ki por kiba nga hap ïeng. Ha ka por ba khie revival hato u por nga hap ïeng. Bad ki don ki briew kiba nga ïohi ba ym dei shuh, nga ong ïa ki ba kane ka dei kaba bakla. Kaei kaba phi ong kam dei na U Blei. Ka dei na ka jingsngew jong phi, ka dei na ka jingpyrkhat jong phi, tharai ba ka dei kumne. Kam dei ha ka jingshisha. Sngap jar, nai kren. Bad ha ka jingkhie revival hato u por, ngi pynïaid, ngi pynleit ïa ka jingseng, ngi pynleit ïa ka revival ha ka rukom kaba itynnad bha, bad ym don ba kulmar ha ka jingseng jong ngi. Man ka don ka por, man ka sngi ka wan, hynrei ym don ba kulmar. Namar nga sngewthuh ka mut aïu kane ka dkhot. Nga kwah ngan ai kane ka jinghikai na bynta jong ngi lang baroh, lehse ki bym pat ju ïohsngew mano mano ïa kane ka jinghikai. Haba ïadei bad ka jingmap, haba ïadei bad ka jingmap, sngap bha, kane ka dei ka dkhot kaba U Jisu u kren hashwa ba u ïap. Hashwa ba un ïap. Ngi dei ban sngewthuh shuwa kumta nyngkong. Kaba ar ka dei, lada ngi pule ïa ka Kam jong ki Apostol bad ïa ki shithi jong ki Apostol baroh, kumno U Blei u map ïa ngi? U map ïa ngi ym ha ka nongrim jong ka jingleh jong ngi ne ka jingbymleh jong ngi, u map ïa ngi katba kum ka jingai ei jong u, katba kum ka jingkynrei, ka jingai ei jong u, u la map ïa ngi. Te ban shu, kumno ban ïoh jingpynim? Ban ïoh jingpynim, Ka Kam jong ki Apostol lynnong ba 4 dkhot 12 ka ong, ym don jingpynim shuh hawei. Lait noh na ka kyrteng u Jisu. Ym don shuh ka jingpynim lait na ka kyrteng u Jisu. Ka mut lada phi ngeit ïa u Jisu phi ïoh jingpynim. Simple. Now, kiba bun kum kine lada ngi pule ïa ka kitab, ïa ka Kam jong ki Apostol kan ym kut shuh. Ka jingngeit, tang ka jingngeit ha u Khrist, tang ka jingngeit ha u Khrist, tang ka jingngeit ha u, ba u dei ma u u Messiah, ba u dei ma u u nongsiewspah jong pyrthei, ba u dei ma u u Khun U Blei, tang ka jingngeit ha ka kyrteng jong u, ngi ïoh map ïa ki pop jong ngi. Haba ïadei bad ka jingmap, ngi shu ngeit ïa u Jisu, ngi ïoh jingmap. Full stop. Ba kata ka dei ka jinghikai jong ki apostol. Bad lada ngi pule ïa ka shithi Nong Rom ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, ka ong, long ba la kyrkhu lane suk kita kiba la ïoh map, long ba la kyrkhu ïa kita kiba la ïoh map ïa ki jingpalat jong ki bad ba ïa ki pop jong ki la tap. Suk kita ki briew kiba la ïoh map ïa ki pop jong ki. Kiei kita ki briew kiba la ïoh map ïa ki pop jong ki, ïa ki jingpalat jong ki? Ki dei ki briew kiba ngeit ha u Jisu. Simple. Suk uta u briew ïa uba U Trai um ñiew shuh ïa ka pop ha u. Dkhot ba 8. Uei uta u briew uba um ñiew shuh ïa ka pop ha u? U dei u briew uba ngeit ha u Jisu. U Blei u map ïa ngi da kata ka dur. Ha ka shithi, te ngin pule ïa kawei ka, okay, ka shithi ba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 19, ka ong kumne: U Blei u don ha u Khrist, u da pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade, khlem da ñiew shuh ïa ka pop, khlem da ñiew shuh ïa ka jingpalat ha ki briew. U Blei u da pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade. Ym namar ba ngi pan map ïa ki pop jong ngi, ym namar ba ngi, u wan hi ma u, u map ïa ki pop jong ngi free. U map ïa ki pop jong ngi namar ba u ïeit ïa ngi. U wan bad u pynïasuk ïa ki pop jong ngi, u pynïasuk ïa ngi sha lade. Bad ka dkhot kaba 21 ka ong, uta u bym shym la tip ïa ka pop, uba dei u Jisu, uta u bym shym la tip ïa ka pop, la pynlong ka pop ïa u na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u Jisu lane ha u Khrist. So, u Jisu u khlem kylla pop na ka bynta jong ngi hadien ba ngi la duwai. Ngi ong, "Ah, ko Trai Jisu, sngewbha long pop namar jong ngi bad to pynlong hok ïa ngi." No, ngi khlem duwai kumta. U shu wan da lade, ba ka Baibl ka ong u bym shym tip ïa ka pop, la pynlong pop ïa u na ka bynta ki pop jong ngi, khnang ba lei, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u Jisu Khrist. Kam shong ha ka jingduwai jong ngi, kam shong ha ka jingong jong ngi, kam shong ha ka jingleh ne ka jingbymleh jong ngi. U wan free. U wan beit da ka jingai, u la pynim, u la map ïa ki pop jong ngi free. Bad kumno ngin ïoh ïa ka jingmap hadien ba la map ïa ngi, kam mut bad ba ngi ïoh jingpynim kumto khlem da ngeit. Ka jingngeit, ka jingpynim ka wan da kaba ngi ngeit ha kata ka jingmap eh jong u. Ka jingpynim ka wan, ka jia ynda haba ngi nang ban ngeit ha uta uba bah ïa ki pop jong ngi. Kata ka dei ka jinghikai jong ka ktien U Blei. Lada ngi pule ïa ka Ephesos ka lynnong kaba, ngi pule ïa ka lynnong ba 2. Okay, ka lynnong ba nyngkong. Ephesos lynnong ba nyngkong, dkhot ba 7. Ha u ruh ngi don ïa kata ka jingsiewspah da ka snam jong u, ka jingmap ïa ki pop jong ngi, katba kum kata ka jingkynrei ka jingai ei jong u. Ha u ruh ngi la ïoh ïa kata ka jingsiewspah lyngba ka snam jong u, ngi la ïoh ïa ka jingmap na bynta ki pop jong ngi. So kumno la map ïa ki pop jong ngi? Da ka snam u Jisu. Okay, da ka snam u Jisu la map ïa ki pop jong ngi. Ka Kolosai. Sa tang kane kawei, nangta ngan phai, ngin leit biang sha ka Matthias. Kolosai ka lynnong kaba 2. Okay, ka dkhot kaba 13. Bad ma phi ruh haba phi la long, mynba phi dang ïap ha ki pop jong phi, bad kita ki bym ot sher ha ka doh, hynrei la pynlong im ïa phi ruh lem bad u, ba haba la map ïa ki pop jong phi baroh. Haba la map ïa ki pop jong phi baroh. So, ka khyllipmat kaba ngi ngeit ha u Jisu, Ngi pdiang ïa da ka jingmap jong u na ki pop jong ngi baroh. Ym don kawei ruh ka pop. Na ki pop jong ngi baroh la map ïa ngi da ka jingïap jong u. Da ka snam jong u Jisu la pynïasuk ïa ngi bad ngi pdiang ïa ka jingmap katba kum ka jingkynrei ka jingaiei jong u. Kata ka dei ka jinghikai jong ka Baibl. Now ngin ïa leit biang mynta. Kaei pat kane ka jingkren beiñ u Mynsiem Bakhuid? Nang la pule ha ka shithi baroh ngi ïohi ba kumno U Blei u map ïa ngi, u map ïa ngi ha ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi ha u Khun U Blei. Lada ngi ngeit ngi ïoh jingpynim, lada ngi ngeit ngi ïoh, ngi pdiang ïa ka jingmap jong u. Kaei pat kane? Ngin ïa peit mynta. Ngin ïa phai ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 16. Gospel Ïoannis lynnong ba 16, ka dkhot kaba 12, 13. Ngan pule shuwa 12. Nga don shibun ei ei ban ong ïa phi, hynrei phim lah ban shah ïa ki mynta. Hynrei ynda la wan u Mynsiem jong ka jingshisha, ma u keiñ un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Namar un ym kren na lade. Hynrei ïa kaei kaei baroh kaba u ïohsngew, ïa kata un kren. Bad un pyni ha phi ïa kiei kiei ki ban sa wan. Kane ka dei ka jingkren jong u Jisu ha shuwa ba un ïap bad ha shuwa ba un mihpat. Bad u ong shibun kiei kiei nga don ban ong ha phi, hynrei phim lah ban shah ïa ki mynta. Katba nga nang im mynta, hynrei ka por kan sa poi ha kaba u Mynsiem jong ka jingshisha un sa wan. Te un sa hikai ïa phi sha ka jing, un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Un ym kren na lade. Un ym kren na lade. Hello. Ong la ba nga, un ym kren na lade. Un ym kren na lade. Hynrei kaei kaba u ïohsngew ïa kata un sa pyni ïa phi. Ka dkhot kaba 14 ngi dei ban ïa pule lang, dkhot ba 14 ka ong kumne. Un pyndon burom ïa nga. Namar un shim na kaei kaei kaba dei ka jong nga. Okay, u ong, u Mynsiem Bakhuid un shim na ka jong nga bad un pyni ïa ki ha phi. Alright, te ngan sngewsih shuwa. Dkhot 14 ka ong, u Mynsiem jong ka jingshisha un pyndon burom ïa nga. Bad un ym kren na lade, kaei kaba u ïohsngew ïa kata un pyni. Ka mut kumne, ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba un sngap kaei kaba u Jisu un kren. Bad kaei kaei baroh kaba u Mynsiem Bakhuid u kren ka dei kaei kaba u Jisu u don ïa ka ban ong. Kaei kaei kaba u Jisu, kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u don ïa ka ban ong, ka dei kaei kaba u Jisu u ong. Bad dkhot 14 ka ong un pyndon burom ïa nga. So Mynsiem Bakhuid ka kam jong u ka long ba un leh aïu, ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ban pyndon burom ïa u Jisu. Haleluya. Ngi dei ban ïoh kem shuwa kumta, ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba un pyndon burom ïa u Jisu. Un ym kren ei ei ruh em na lade, kaei kaba u ïohi, kaei kaba u ïohsngew na u Jisu ïa kata un kren, ïa kata un pyni sha ki bangeit. So, ngan ong ïa phi kumne, uno uno uba pyndon burom ïa u Jisu um lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Hello. Uno uno uba kren beiñ ïa u Jisu, ngan ong kham hajan. Uno uno uba kren beiñ, uno uno uba pyndon burom ïa u Jisu um lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngan ong da ka ktien kaba shai. Sngap, kane ka dei ka ktien sha ki Khristan baroh, sha ki bangeit baroh. Ki bangeit kim lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ki bangeit baroh kim lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar balei? Namar ki bangeit, ka daw ba ki ngeit ha u Jisu, kata hi ka la dei ka jingpyndon burom ïa u Jisu. Ka jingngeit ha u Jisu ka dei ka jingpyndon burom ïa u Jisu. So ka jingpyndon burom ïa u Jisu ka dei ka kam jong u Mynsiem Bakhuid. Phim lah ban pyndon burom ïa u Jisu khlem u Mynsiem Bakhuid. Ka daw ba phi pyndon burom ïa u Jisu, ka daw ka long namar ba phi burom ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ban pyndon burom ïa u Jisu. So lada phi pyndon burom ïa u Jisu, phim lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Hu, haleluya. Uno uno uba pyndon burom ïa u Jisu, uno uno uba ïeit ïa u Jisu, uno uno uba ai burom ïa u Jisu, uno uno uba mane ïa u Jisu, uta u briew um lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar baroh ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba un pyndon burom ïa u Jisu. Ym don da kawei pat. Bad ki bangeit ki dei ki briew kiba burom ïa u Jisu. Na kata daw ki ngeit. Hallelujah. Glory to God. Nga kwah ban batai khyndiat ïa ka dkhot kaba 7, ba 8, ba 9, ba 10, bad ba 11. Namar kine ki dei ki context jong, no, kine ki dei, ngi dei ban sngewthuh kumne, kine ki dei ki nongrim. Balei kine ki dkhot ba 13, ba 14 ka don kumne. To, ka lynnong ba 7 ka ong, dkhot ba 7 ka ong kumne. Ïoannis 16:7. Hynrei nga ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha ba ka kham bha ïa nga ba ngan leit noh. Namar lada ngam shym la leit noh, namar lada ngam leit noh, u Mynsiem, u Nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada nga leit noh, te ngan phah ïa u Nongpyntngen ha phi. Uta u Nongpyntngen dei u Mynsiem Bakhuid. Te haba u wan, ynda haba u wan, un reproof. Ngan pule Bible ka sngi. Hallelujah. Ka Ïoannis lynnong ba 16. Ïa shah ba nga khyndiat namar ba. Okay. Ka dkhot kaba 8. Okay. Lynnong ba 16 dkhot ba 8. Te ynda la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar dei. Kane ka dei kawei ka dkhot kaba ki briew sngewthuh bakla shibun. Ynda la wan u Mynsiem Bakhuid ka kam jong u ka long ba un pynkynduh ïa shaphang ka pop. Nga tharai ngan hap ai jinghikai ha kawei pat. Ngam kwah ban hikai jrong. To ngan ïeh kane, ngan hikai ha kawei pat ïa kane bynta. Tang ïa kane bynta. Ynda u Mynsiem Bakhuid u wan un pynkynduh to. Te ngan ïeh kata ngin leit ban namar kato ka jingktien pynduh to kam dei, kam mut, kam dei kumba ngi ju mut kumto. U kynduh ki pop jong nga u Mynsiem, kam dei kumto. Ka dkhot kaba 9 ka ong, ynda la wan u to. So, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar. Shaphang ka pop, dkhot ba 9 ka ong, shaphang ka pop, namar ba kim ngeit ha nga, ong Jisu. So, kaei ka pop? Ka pop ka dei ka jingbymngeit ïa u Jisu. So, kumno u Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa ka pyrthei? Shaphang ka pop, un pynkynduh ïa ka pyrthei, ïa ki briew shaphang ka pop. Da kaba wan, da kaba ïalap ïa ka gospel lyngba u nongïalap. Ban ïathuh ba ïa ka pop la dep bah u Trai Jisu. Bad u da pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade. Bad ïa ki pop u la, ïa la pynlong pop ïa u na ka bynta ki pop jong phi. Khnang ban pynlong ïa phi kiba hok ha U Blei. Na kata ka daw shu ngeit ha u Jisu. Kata ka dei ka jingpynkynduh shaphang ka pop. Now kaba ka 10. Shaphang ka hok, namar ba nga nga leit noh bad phin ym ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka hok, namar nga leit noh, nga la dep leh ïa kata baroh kaba nga dei ban leh. So nga leit noh mynta, bad phin ym ïohi shuh ïa nga, namar nga la pyndep ïa ka hok kaba nga nga la pyndep ïa kata baroh kaba nga dei ban leh. So nga leit noh. Bad mynta da la pynlong pop ïa nga shisien khnang ban pynlong ïa phi kiba hok. So, ka dkhot ba 11 ka ong kumne. Bad shaphang ka jingbishar, namar ba ïa u syiem jong ka pyrthei la bishar. U syiem jong ka pyrthei, u Soitan, la bishar. Mynno? Haba la pynlong pop ïa u Jisu shisien. Bad ïa u syiem jong ka pyrthei la bishar. Sngewbha ka khlem ong ba ïa u syiem jong ka bitha, ïa u syiem jong ka pyrthei yn sa bishar. Ka khlem ong ta yn sa bishar, ka ong ïa u syiem jong ka pyrthei la bishar. Mynno la bishar? Ha ka khyllipmat kaba u sdien ha ka diengphna, bad ïa kata baroh ka accusation, ka jingmudui baroh u da sdien ïa ka ha ka diengphna. Na kata ka daw baroh u syiem jong ka pyrthei, ïa u syiem jong ka pyrthei la pynduh bor ha ka jingïap bad ka jingmih pat U Trai. So, kata ka dei ka kam jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka ktien pynkynduh, ka jingmut jong ka shisha, ka jingmut jong ka, ka dei ka ktien, na ka ktien, ha ka ktien original ka dei elego. Elego, eleko, lane elego. So eleko, ka jingmut jong ka ka long ban reprove, ban pynkynduh, lane ka ktien eleko, ka jingmut jong ka ka long ban pyni. So ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ban pyni shaphang ka pop. Eleko, eleko ka mut pyni. Pyni ba ki briew kin ïohi ba ïa ka pop la dep bishar, ba ïa u syiem jong ka pyrthei la dep bishar, ba la pynlong pop ïa u Khun U Blei khnang ba pynlong hok ïa ka pyrthei. Hello. So, ynda la wan ma u, un pyni sha ka pyrthei ba shaphang ka pop, shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar. Shaphang ka pop namar ba ki briew kim ngeit ha u Khun U Blei. So ka kam jong u ka long ba un pyni sha ka pyrthei ïa kito ki bym ngeit ha khmih ba ïa ka pop jong phi la dep siew. Tangba phim ngeit. Ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba un pyni. Ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba ynda haba u pyni shaphang ka pop, kata ka dei ka kam jong ka jingpyndon burom jong u Mynsiem Bakhuid ïa u Khun U Blei. So ka kam jong u Mynsiem Bakhuid ka long ba un pyndon burom ïa u Jisu. Shaphang ka pop u hap ban pyni, shaphang ka hok u hap ban pyni, shaphang ka jingbishar u hap ban pyni. So, u la dep pyni kine kiei kiei ha ka jingwan jong u. Ka jingkylli dei kane, u Mynsiem Bakhuid la wan em? Hooid, la wan. Mynno la wan? Kyllum, ngi kynmaw ba u wan ha ka sngi Pentekost. Hynrei kham jylliew ban ïa kata, u wan, u Mynsiem Bakhuid u wan hadien ba la pyndon burom ïa u Khun U Blei. Mynno? Ha ka jingmihpat jong u. So, ka mut aïu ka jingkren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid? Kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid ka dei ka jingkyntait ïa u Jisu. Kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid ka dei ka jingbym burom ïa u Jisu. Sngewbha, haba u kren ïa kine ki ktien, u kren kren sha ki Khristan, u kren ïa kine sha ki Pharisi. Sha ki Pharisi ki bym ngeit. Namar ki ong ba u beh ksuid da u Belsebub. So, Jisu u khlem beh ksuid da u Belsebub, u beh ksuid da u Mynsiem jong U Blei. Glory to God. So ka kam jong u Mynsiem ka long ban pyndon burom ïa u Jisu. So uno uno ba burom ïa u Jisu um lah ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw phim donkam ban tieng ban syier. Lada don mano mano ba leh bieit ha ïing mane, lada don mano mano ba leh thamula ha ïing mane, ki nongïalam ïa ka balang ki dei ban peit ïa kata. Phi dei ban nang ban bishar uno u Mynsiem Bakhuid, uno u bym dei u Mynsiem Bakhuid. Na kata daw ngi dei ban long ki briew ba dap da ka ktien U Blei. Ngi ki nongïalam ngi dei ban long kiba dap da ka ktien U Blei khnang ba ngin tip la u dei ne em u Mynsiem Bakhuid. Namar lada ngim nang, kaba ma, kaba ma. So U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por.